be my girl. Morning. Be me di Pa Patrol mendagas ni be di Pa Patrol. Mendas ni don dress up day me hapo school di Pa Patrol and mommy like volunteering. Pa Patrol. Imi di Pa Patrol di me mendagas ni. Ni lah Islam mi hap shong ha crash hai no hami. Hai. Mi hami don dress up. Day ha class day ha school. Ngilak Islam lah hak mari abai wood. Melap syuk imi. Manang ni ngan ibu syai hami scratch. Ngam tas ngim yo trai na yeng ham lai no cha. Jing trai ku ma pi ngan lai. Volunteer. Te boy hami. Haban. Ki. Mari ibu syai hami dan ngan sa camp train ya la jong. Di kami undan hakraj sementara. Dia ngapong kan ni ke sabti. Kari ke volunteering day jongi hapo city. Dia hang ni buat nak Jakarta hang ni. Sisian hak Islam. Ki ai ke sngi bangin volunteer lah ni bangin. Lek kam subha. Dia nang jing trai ru. Kila ai ngi kilis bangi ko manek kam subha. Dia tingi lah banjir nak kini kilis kum tidak ada skap subha yu ni kwa bandu bun kilong kum ki bangin le mock interview ki kena bangin meet dan represent ki college ya ka company jingi lani bangin like ben khut school bangin like ban kendu ki teman mat ban ki Mei-Ieid Pa-ieid haki jaka sa jangki ban spend time hingki. Ti segas ngaliat ya ke ai mah. Gas pi ngajiat ayu pan volunteer lah ni bangan. Payback syaka. Ya ka society lah ni ka community. Raj kami ngahap up syada ke bos. Tapi hang ni pi bag dang ya bun kam hang ni gidang mut banchna library. Na bentakan ni ka snong jingi ke baki khot ke Betis down. Minta bam long school ki kena kejar-jar kalau quiet bahabat baru jar-jar dan kali dan kena kali air sini jing kadang hel air nganang mut las aj ke beneng tang pasha empat aj sampai jing dom kriat jaket dan hapon aj bet ti pi ba subscribe yang aki subscriber jungi hani channel ki ba jumpa jika channel ngabar por ku bleshi bun ba pi ba dang thamai ngapidan supaya pi baro Di hak ni kesian nga choose bangan lej bangan spend kapor bat ki Mei-Ieid ki Pa-ieid nga kwa bat nga skol tenat bah bangan spend kapor bat ki nga long nga kalong ka ka balong ismo kwa banyu I baka jing jong ki Mei-Ieid Pa-ieid jong ka shani kalong kumno ban ginna an penya phe bat ki Mei-Ieid Pa-ieid jingi shap tu siapa selong kumbang apa ka jing jo email ma ngakwa banyu ilang bakata ki kiri orang ba ki basa sani ki Mei-Ieid sani Pa-ieid sani ki im kumno dia kan ka video pin sayo ba ngalet ban spend kapor ba bat ki bat kile ayu maki dia pait pun ko dia kan ka video what you skip namar ka kanlong ka ka ban than mai tharaya phi bat yang aru dai Di see you there. Nga lah your train nama pick a train. Ya trainnya. Dan beri ora. Ngila ya mina jing trai kum ni si group nya dan tika beneng tekam da isai sngi ba tang bang sugarman makan nom selam. Hang ni hapo ka area ka bangiat kini ka dei ka den kidan buon ba ki we ba ki company kum ka Google ka dan hani kum ka Facebook lu ka dan tang station yang ki buon ki company ha kini ki area bingi trai ba kan tikin get chapang kani ka sngi ka bangan dei ba kani ka volunteering day ka dei ka bangan ban volunteer ha ka we ka non profit organization ka ba ki khot ka Friends of the Elderly kani ka organization kani ka ba ki las tang na do usnem khat khandai in jong kani organization ka long ba kanwan ra yakini ki re rang ba la ni ki old member jang ka community man la ka sngi hakani ka yeng jong ki pakila ban
banya pendai parlok bat ki we pat ki re orang ba jang community kan kinum sngo marway kinum sngo long marway lani ba kin lom long vulnerable ma ba ong ka jing long rang ba na ka jing long temen jung ki bat dala shong pension ngin le ayu ma kala kham jinjar ban perkhat ngin le ayu kham ta ma le kini ki community kila treshito ban wan ra e kini ki Mei-Ieid Pa-ieid ban pen bah kani ka yeng bat kinum sngo long marway ti kini ki Mei-Ieid Pa-ieid hang ni ki enjoy ba pe hang te kila ya wan kila ya settle nang tangi pada mas po ya kani ka singing ha ban yarap ban pen baik ki music system ya ban yarap ban pen baik ki kita ki jaka ban shong maki nan ta pada yarap ban pen baik ki ya ki shai eng ha ban ya rap Aisha ai ka maki ki dang shong kai ti hang te pada pini ngala le sam shai ki le ya kran nam le ya khana sngo tanat namar ba ki bun kim da yo ban kran ne ban ya khana mo tu ka perthai ba human ta ite ban entertaining ide little Elvis ite mama tipe ide little Elvis ki jing ruai jing ite wat ji ko bra ngi khna sam lar umpat la ban ya ni punya hab ite tiki sedon ki jing ruai hakani ka video sesngap hai te ka ek manga sham hakani ka sngi ngasngo ba mle le dang atmen ngam tiang na mar bale ka kalong enjoy mandala atmen ngim dan kam perkhat sho ek ka jing emin chuan enjoy bet kum gini ki Mei-Ieid Pa-ieid lingba ka organization ki la ban wan ban ya enjoy ba ban ya shat ban ya kamen ban ya khana gim don por ban perkhat o ngala atmen ni gumta shisho te ka sngi ki don ka jing ye de lo ki draw te ki ya sam price e phinde I dai pen te ma. Okay. Oh, he's burning out. Give her a round of applause. Yeah, let's be fixed. Let's be fixed. I'm not waiting for her. Thank you. Give the lady a hand for it. Enjoy hindi bat kirang ba baik sini ba ro kilang ya enjoy ba ro Over here today. Should tell you that she wants you back. Tell her no. I gotta go. Come on. Just wanna dance the night away. Oh, it's senoritas who can sway. Come back to me, lady. Right now, tomorrow's looking fine. Oh, just like. Oh, yeah. Thank you. Oh, stand your ass. I'm starting. No, I know. As long as you want how Falling in love with you oh it be falling in love with Don't you know? Colin, I'm stuck. Because I love you too much, baby. Whoa, yeah. We're caught in a trap. King ada Isha, ada Dewa, ada Yakumen, ada Yabam. Tinggal semua tenat si Syah kani kesengi ngas ngulong very dedicated ngas ngulong fulfill kani kesengi nomor ba ngayo banya Syah, ngayo banya comment ni kimi Mei-Ieid Pa-ieid. Di sa comments please mau kumnu kani kajing em jung ki baro.